Shanbor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Bahaïing jong uba Shanbor rani mendagasngi ka arpo pratrik naitung arajar arpo henrio. Ki lalit ban up shenigrims kat badang le postmortem yu uba Shanbor. La ban kdo uba Shanbor ula sya penyap hakamiat arpo henrio tarik. Hak balalap ya kemet yap jong u hamau kasyang kabala place nam hadu bom ithu shu ya kedur kemat namar bala suba bala sya mait da kawat hadu kumba khat arsien. Ki pulit kidang toket hador kani kejingja bat kat kum kejingya thu ki pulit na kejing pla ki bala lajim long ba kidon laingut ki basyara bor ki hendri ngut ki brio ba kan thubru uba Shanbor hendrei uwe ula laj pet kat ba uwe pat ula mensaujur bala lap yu u hamau tawar bala kitno yu u shajaka sumar kat ba uwe pat ubala laj pet lalap da ki shipai BSF ki bala kit ban pha sumar yu u shani grims kejing toket halor kani kejingja kadang ya chakman. Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing sedang bathuma ki jing ikai bapura kat kom kejuk ke bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong but ki kalalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.